Kani gade ke Pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasngi. Ka Orange Nissan kabalong ka Shlem di kali hane kasngi khatlai terik benai risau kala pelat pek ba ya ka kali ke bathama jongka hanong ba Shillong haringkat ke jingan lang ki pai ba nong thet kali ki lawan thet iki kali na ka showroom jong ka Orange Nissan kabadan hajan ka madan yorang ham la jongkra kidon artli kali jong ni company bala pelat pek ba hi de ki nong thet kali ha kini si ki bala tiap kerteng kum ka Datsun Go bat ka Datsun Go Plus ki belasna penwandur kerpang da ka company na kenta ka jingbet jingbiang jong kinang thiet uba kershan khongwer bre sales manager ule thu ba kini ki artli kali bala pelak thamai hak ni sngi kidai ki kali ki badan dot ki jinet ki jinat thamai kat kum ki jingkwa ju ki pai ba ka dor ka jam ka ba ki pai ba ki la thiet